Barlai. Nganget hau blai badon bor barok ukpa baha beneng unong tau nong penlong. Nganget hau tra Jesus Christ blai unong penem jonga ulapun na umsem bakut balakha na kamari thei seti ubala sha shitom ubala yap latep bat ubala mipat hakasngi balai bat ubala kiu no shapeneng shan unsaw pat. Nganget hau blai umsem bakut unong pentengan bat unong yalam jonga. Nganget hakajing slok bakut bayaine hakajing ai bat kajing shikri ya ublay hakani kabalang. Nganget yakatien bakut jong ublay galong kumba kaong ngadon kumba kaong ngadon ngala banle kumba kaong ngala banle menta kumba ngalayo jikai nakatien jong ublay hangni hakalong ying bekenja mensiap. Ngalong bala kerku, bala kia, bat bala pensle, na kabenta, ka jingim, ka bakut, bat ka bajok. Ngan omlong syu kumju, hakerteng ujisu, amen. Tengin ay ka jing tapti syu try. Tengin ang lai sini roi try. Eroi try, eroi try, eroi try. Ini kapor kabaning kong ngasngongo yo blay jing long blay ba kraw hado kata-kata ngim laban ya nujuar bat no jing kraw ka jong blay ubangi ngi sekri. Amen. Ngidon yo kpa jing yo baha beneng ubatip lut igi junan kam jing baro la kalong ka mensiem la kalong jumut perkhat jing baro. Amen. Kan mau ka jing roi jong beni hen ma he who knows the deep desire of our heart. Amen. Ublay ubatip ya ka jingmut ba jeliu ka do anot jingi kibriu kim la sebentem dai ublay bangi sekri utip lon. Amen. Ngidan yo ne ublay ubakraw haga jim jingi ting ngongo ya ublay jingi mau badan rekat bengi lemag ni gasngi nadu minim step hadu kan ka klimat ka bamenta yo ay ka banya poilang ni ka jaka ka ban sekri yo try. Amen. Nang tayo long kimi kilong pa kisamla mat kamtam ni ka po nam ta jingi pastor balong pa bagenjam sim jingi. Amen. Ngai kublay da ka kerteng ba tiang tam go jong tra Jesus Christ ngayeng ngalong kumni kumangilong kumangalong ro kadai lemba I pastor ngai bang nginam sngonya kata na mga apply kay ka banga syam jingkerku ngamat jingkerku. Amen. Kublay shubon nam ta jing pastor ba hikay ba penslur nga baniyang mansam ay kaktian jong blay ro kumjo na ka wake up sa ka wake up. Hallelujah. Tini kapor ngin ya sekaktian jomblay shop ngin ya sekaktian jomblay ngakwa ban bu jingkli ini kapor kamenta. Kat nungut kibas ngoto kani ka jingroi ngamla ban im klamame. Kat nungut kibala mat sisay kata bamla ban im klamutrai. Amen. Tang kendiat ngut kibas ngoto. I tang kendiat kikti bara. Ngakwa ba pin ngoto ini kapor kai ka bagang kran ha kani kaporo kalong ya kani hi ka topik. Without me, you can do nothing. Klem mga pimla lay ayruem. Hallelujah. Tika ni ka jingroi ka bangiroi menero kalong kum tahila da klem utrai ngamla ban im. Amen. Ni nong roi ikan mau ka dukat ka baningkong habang ngapet jingai penman ka jingie jome ka ring yanga. Hallelujah. Ka jingie jomble ka taningi ngi persyang manpet andai pade ublay umsya utaningi da ka jingie. Amen. Kani kalong kani ka jingroi mo ka badon jingmot sisa na ka benta jingilang baro nganget bangin sngoto ngin roi da ka jing sngoto baro ngin da sngoto kita ka jing kraw ka jong blay lada klemu blay ngim la ban im. Amen. Dawon ya sekten jo blay ngapriang subar komjo ikiban sayo ban pej kani ka kubor Kektian ka jong blay yo ban ai shapi ne kapor ka mamta. Tigi ne kapor ka kubar ka banga ai kini kapor ka long klam manga pimla ale ai ru em. Kanungot sisa ki balamat ya kata mola da klam ublay ngimla ban le ai. Nga yala di bayang agne ngala amat ya kata ha ka jingya lenti jonga ha ka duryo ka bakan jamasiem ha ka banga ya lenti. Ngas ngutu ya kata hakapor kaba ngas ngutu ba utrai umdan naga jiem jonga ngas suku balada ngale e katurung amlong le e katurung amlong leng a kapisa kamensim kaduro itulut kibreu ba shutang yong kamdan jingpu amar blek klam utrai takadol hakabanga mirite de gene ktien ga jongle ngas ngutu ba shisha klam utrai ngamla le e rum ngalong zero. Amen. Ngalong zero klam utrai haga jiem jonga.
Ini kapor, shopping niya, hakai kipon, kibang abu, hakai ni kapor, kemantang kuat banong, hakai ni kapor. Ba shibun ba kibreu hakai ni kisi bemantang. Yu iba kiat kisngau biang, kisngau la dalade. Kiklembu ya ublay, hakmat rekibu syadin, kisngau la, kisngau biang. Ngalaban ay nuksang ni kapor, kibarius pa. Kisngau la, kisngau biang, tang hakatuka spa. Kermen ba ya kaspa, dalong kumnuro emlilay dan spa. Ya ublay bu syadin. Ikan mau hakawi kapor kabay paso iya tu, baydan ita iway ba paduay, kabul ka ambulan kala yang hapalau ying henry dang paduay. Kisahnya doktor kisahnya akas pala dan lupa kapisa lapan kriya lupa banlet sya belor banlet sya kijaka sumar kiba kam jengai la bu lupa ka ambulan hakmat henry dang paduay. Haji syala da dei baki bu nu kong iblay la dei ban duai swa la duai tinget bau blay un pen kia. Amen. Banang taro kidan shibun ba kibreu ki ba start kisania halaka jong ka jing start. Kajing syala da dei baki tip ka tian jong blay ka proverb kal nong ba lai ka dekat ka basan mandreu. What I bun shania halaka jong ka jing syampang. You have to put God first, then He will direct all your ways. Proverb nong lai dekat sanreu. Lada bu yo blay nongkong, wat ladan lupa ka jinsa ya bu blay yo blay nongkong blay un direct pada kumno ban penen kami kata gajing start. Amen. Lada klembu yo blay nongkong pada nang penen kami kata gajing start leno eh. Amen. Ngiyo I hakini ki siman ta shibun ki ba start ki ba syampang ki klet yo blay. Don te ki ba ong. Kumno wat ki Hindu ki Muslim ro ki yo percentage klem tip yo blay ba emro. Ngaku aban ong hakini ka ponta don jing peri ki bala syakri yo blay. Amen. Lada klem ublay lada yalle sakanu kanuro kasitom ban man kamet. Lada pas bahal makanaro kam suk kamensim jenjar. Henry pade haba trei sitom merangkat ka ba IT ublay ka ba shani ublay haublay ka suk ka kamensim. Amen. But haba yo ag result ro amdan jing kuslai amdan jing ngusi namar balay la shani utrai la tip. Amen. Makwa ban yak tu khana ini ka pos pang ka wei ka jinga tu khana. Sapang dok ka he ba dok karit, dok ka kemi ba dok ka kun. Ngakwa ban yak tu khana gani ka jinga tu khana namar ka yeling bat gani ka topik klamanga pimla le ARM. Kani ka kemi jong ni dok ka kemi jing shala dap ong ikun. Pidai ban yat be senda jonga namar omlong na piyat marway. Henry bade ni dok ka kun. Katba hakawi ka por katba nangya dan kat bat ka kemi. Layo iya wei knyang hang taha kawa. Ti haba layo iya ta knyang hawa halo ajrong ti ngio iya hang ne ba kani ka dok hakmi kalau ong ini kun utayu umdei knyang usupau tanga bar ya po dan ka jing riam bala riam pen ab da brio da ki brio. Ti dok hakun badi emme ngada yo ing lalai pe hajan ke dei knyang. Ibang bau knyang tiun kani ka dok kami kala yat bin majan bat ni kun ong ma mdei ban yat mdei ba pin kiar nanga pidei ban yat senda jonga nomor omlong mdei knyang udei jingriam joki prio ni dok kun bade tre kongu hakawi kapor ile buto ini dok karet kalba ka kami kadang lek persang malek wat singbang ni dok karet ilat no anak akti joka kami dok kami ba yat no lakajong hakaba yat lakajong la ong ba ni dok karet iklat nak kata gajing seneng juga kami ila lek kumno ini dok karet ila le dat yo tau knyang mar balai dat tau knyang la syabat kuai ni dok karet la syabat kuai bat la yo ada kibreo mar hang ta ni dok karet la babe balai ngam yat lang bat imei la jin dangam kiar na imei la da jin danga ngayat lang bat imei nganam sya haganika apot bangan sya riam breo. Amen. Ketika kami ro hang tamar bayo iba ye ikon la syariam la yo no daud abreu ketika kami ro kala shu ngosi kuslai balai pim ko ngo ye ka jing sneng juga la da jin ba ko ngo yang apin nomlong gumni. Amen. Amen. Aku aman sngotu ketika jing itu khana ba klam utrai amla ban le ARM. Dok kami yang ne
yenu jorah ni ba de ublay jengi. Amen. Ladang yat light na ublay ngim tip sibun kitrap. Habar ikumba kalau kabiang. Henry hapa ba de latrap setan. Takadaw ladang yat berublay pade ublay u ai gajing start ublay u ai gajing sepang ngila bancit kano kabadai kano bomday ngilat na kitrap setan. Amen. But kumjo hakadoro hakaba ngiyakran sepang kadoro. Nuksama kini ki berang late school ki don kambe ki mikikpa ki mla baniat klem ki mikpa dai ni experience ya kata kumno kila by school kimio by sopti kimio by bam mio hab don kambe ki mikikpa la da ki kier na ki mikpa so sat jenjar yo tu kun na ka kun. Amen. Syakran benro akiwai uba klem kpa uba klem kimi la da yat bet ki mikikpa pade ki dap ki biang kerhai namar belai kimik pa ki pendap dan taki kimik pa ki jis hine sneng ju hikai hakalin tiba dai. Haleluya. Tek takadaw kaba ngiro hangne ngidon ukpa bahabeneng. Dan kambet ya ukpa bahabeneng bingin ya rekat ukpa bang ya rekat ukpa uti bigijunan kam sing baro ngimdan kaman pun keslain ringi sukongo pen sngo bahayu ukpa. Ia pai kektian joblay nakapon naka gospel Yohanes kalnong kabakat san kadukat kabasan. Mga long uding sowan mapi kitnat. Utau bayay ne hangabat mga hau utau say so shibon. Nabaklam mga pimla le ay ruem. Amen. Ujisu ulong uding sowan ngingi de kitnat. Utau ba yaine batnya usai so shibun ladanging yaine ha uding sowan usai so shibun Henry bade ladang iklem yaine ha uding sowan ngilong ki bom mentoy ngimlong ai sumudur tang gini kiding utenat umla ban yang dalade don kambe ya uding ba. Amen. Uding ba uba supply Sains ngila adaptif lupa ke jinglong kiding mo ki kijet lama ki thit ki supply ha ki sla ki supply ban sei ki so ki kijet Amen. Takadaw tenat don kam ya uding ba. Tikalong kum taro kini kaktian jomble ka bang yo i hang ne ba uding ba de ujisu. Amen. Ngi de ki tenat ngi don kam bangin yai ne ka mangi sno ha ujisu. Ha bangi sno ha ujisu supply ki jinan kam jing baro. Amen. Haga ba ujisu supply haga jim chingi banginang man sno ha ujisu ngilong ki basaiso. Hallelujah. But ketika benta ka bakado na gadukar ka basan ong naba klemanga pimla ale ARM. Lada klem ujisu ngimla ban le ARM ngimlong saiso na lor katangi telor no ngiyap no. Yap stay no. Amen. Ini apa daga dok saga ktian ka jong bleh kani ka por ka banta naka gospel Lucas kalnong ka ba san ka dukat ka ba saw hado ka ba nyaw kingtin ki ba ong kumningan pulim ti enda ula waino ka ba keran ula ong hau simian to nyat no sya ka ba jeliu to penhiaro e ki jar jong pi bandup ngat usiman ti ula ya thua bat ula ong ku kenrat ngila ya le sitam baro simit te ai ruem ngim syam langat Henry namar ka ktian jome ngan penhiare kijar. Te kumta enda kila la le ya kane kila ngat bun ba e kidokha. Kijar jong kite kila sedangkat. Kila khawat te yala kilok. Kibaha kata ka weipat kaling ya ka banwan ya rap ya ki. Te kila wan ya bat kila ya pendap ya kaling. Baro artili hado ba kila sedangam. Amen. Kande kadika ktian ka jomble ngiyo i hang ne ba usiman. Hakapor ka ba umpare kindu Jisu hang ne kapor ngiyo i ba kini ki senran hajing syakile expert ba bantong no kha namar kide ki nong tong no kha. Henry yo i hagan ni kapor ka mentala ong ba kilaya trei shitam baro simit. Kilele shitam baro simit ban bread jar. Ban yo do khashibun ban yo di ban yo sa ying asem Henry pade nyo iba kaktian joble ka kran shahine ba ki klem ngat ARM haga jing tre stam chiki baro simit ki klem ngat ARM Henry haga ba ki yakendo yo Jisu haga ne kapor Jisu mar badap yalap ya kaktian ka joble ka ni ka jaka nyo iba Jisu wan ban haga ba uyang ban penun kami ka ling jong Simon mo ban yalap ka gospel mar badap ban yalap uong yo Simon
nyat no siya ka ba jeliu ya kanika ling bato penyaru jar jong pi bandup ngat ka bang yu I hang ne usimon uong ko kenrat ngiale stam maro simit are ru am ngi ru ngi klam ngat klam yo do kha henry pade namar ka ktien jong me ngan le amen so tenat pade unu usimon u ko ngo ya ka ktien ko jong u jisu haji shaula dep la experience bha ban kwai ban tong no kha la persang no kum ni rum yo persang no kum tai rum yo bret saturum yo bret sedien rum yo sakmat rum yo la persang bha henry klam yo ha ba jisu ang pade u ko ngo ang namar ka ktien jong me ngan le bad ha ka ba u simon u la bret ya kata kajar ngiyo iba ulangat shibun kido kha kat hadu ba ladap kaling ju la khawat ro ki parlok ju hakabala khawat ki parlok ju ro ya kata kaling ki parlok ro la pendap dak taki dok kha amen namar balai hak ngiyo I hangni namar ba ka jingdan kat ka jong jisu habau don u jisu kiyo kita ki dok kha reswa kata ka bau jisu empat don haki ki klem yo dok kha ru am ngiyo I hangni ka ba ngi suto hagni ka tin ga jomble hagaba kan jaman sim ro kumjo ban yo shibun ki men sim ba ko ro trai don kam bangin ya jan kat ba utrai nama klem utrai ha klem utrai klem ka jindar ka jong trai ngimla amen ngimla ban job shibun ki men sim ako abaki bange chingi ka balang ji baro kan yang scam bangin kan mau baik ba klem ucisu klem men sim jo blay ngimla ban job men sim ngidon kambe ya ka present ka jong blay ngidon kambe ka chinar ka jisu bangin laban job shibun ki men sim amen but kabaar pade ka jingmot hangni lada klem ucisu ha ka jiem ba shimet jongi ngilangi persang da ka bormet jingi ban trei ban kta bela ka sngi kamai ka ji lada klem ucisu ngimlong jingkerku sulut pot serwakai. Amen. Henry habadan ujisu tang sikin tian habako ujisu ke jingker ku kawan. Haleluya. Tagadau ba lada disu dan rekat bangi ngiyok lut baro. Henry lada klem ujisu ngimla le ARM nang tangim dan ARM lada klem ujisu ngimlong jingker ku. Amen. Ya pet Syaga nuksa ka ba ara ka ni ka por ka menta ka tin chong blay ka ba ngini apay kalong naga kitab u Joshua kalong ka ba nyaw ka dekat ka ba spau hado ka ba khat ar ti utray hula ong hau Joshua to yang jot balay me hab dem la ka khamat kumni u Israel wala lepa bat kila rengkang ro ya ka jutang jonga ya ka bangalo hukum ya ki namar kila syem ya kata ka basang bat kila tu ro bat kila syukar ro de kila bu ya ka ro hapdeng ka jingbo jongki namar kata ki kun Israel kimla yang akamat kinong shon jongki ki phai la ka ling thodo nakmat kita kinong shon jongki naba kilong kibalatem ngaro ngam ngan om don rekat bat pishu lemda pimpendo ya kata ka basang na pdeng jongpi haleluya ngiyo I hakane ka jingyele thma jong ka group jong Joshua ya ka ri ai hajing sha kane ka ri ai ka de ka barit hakaba u Joshua ula pha breu ban let sentiat ban let pet ya kane ka ri laong kini ki breu ki balet sentiat ki lawan ai ktien biang u Joshua amdan kam mangin ya let lang baro hari tangkum ba ar hajar breu ngin let kiu ngila job da ka basuk ni ka ri ai namar kalong ka ri ka ba kendiat breu kalong kari ka barit amen Henry pade nyu I hakane ka por ka manta ka group jong Joshua kila let ya ka ban yele thma ya kene ka ri ai Henry ka bas ngusi kalong ba ki klem job ya kata ka snong barit ro ya kata ka ri barit ro amen ti haba kila le yele thma lo ong bala sap be kala da kini ki nong ai ya kini ki nong Israel namar balai ba iba kini ki nong ai kila job ya kini ki ya kaliang jong une u Joshua kai ka daw ka bangi ya pet ha ka ni ka pol na kai ka daw ba ki klam job ya ni ka ri ai namar ba nyu iba ka khmat jong ble ka klam dan rekat bat ki amen namar ublay dan rekat bat ka group jong u Joshua ta ka daw ki klam job ya ka ni ka ri ai la sa job pen ban ha ki nong shun
Amen. Balai pada ba ublay dan rekat berkini grup jong Joshua namarba kadan kapop. Kadan kapop kasang ha ka grup jong Joshua takadaw ublay dan rekat bat kisah job ha kinong syun. Kata kalau kapop jong uakan, bau akan ulatu ka sia ulatu ka rupa, ulatu ka barendi bat ulatap hapok kendau ka ying jan jong takadaw kadan kata kapop ba ublay rekat bat ki ha kata gatma sya job nak haki nong syun. Amen. Ngaku abanong ngani kapor mentap. Haga jingim jengi kaba kejam sim ka jingat lenti kaba ka jingim ba kejam sim habangia lenti kan mau ba kidan shibun ki nong shun haga jingim ji laban no usaitan uba aptap na maringi tip ya ka karakter ka jong setan ka ba ulong kum using ba kerhu seni syatai udawat ya no ban penjat kemun chu shong thai usaitan tiba na bor haga jingim ji kan mau baladangi ngimdan ya ujisu ngimdan ujisu haga jingim jengi ngimla ban ya le wat ya ijing ban shoy barit ro. Amen. Kani kari ai ka dika barit Henry pada ka grup jong Joshua kimla ban ya le ki balai na marka dan kapop ublay dan rekat bat ki tinga ko aban ong hang di kapon tala dangi ro ngimdan yo ublay haga jingim jengi lada ngingim dan yo ublay haga jingim jengi wat ijing ban shoy barit ro ngi syalim hau syaitan syariki hau syaitan kan mau gini kapor marba sya job na agini notion Joshua ulayam udah ngorem kumno kibreukin kran yangi kumno kibreukin kran ben yangi mau bangi ngila syaram pen man hakini kisnong hakini kari kabarit do ten ring yu I hangni kapor bre hakabau Joshua udai ublay upen tibi bakadan kapop ulapen khoi ya kata kapop hadin ba pen khoi kata kapop laong ba ublay uladan rekat bat ka grup jong Joshua kila job na da ka basuk ikinong syun. Amen. Ngaku aban ong habdeng jopi ni kapor tala da sngo tu ba ublay dan hakal jingem jopi tip ya kani ka woi ba pisa lihat pe ka jing bersoi lada ublay dan namar dan protection de dan jingka hari la badan ublay pade kanu ka jing pensoi ka jing mat ka jim ka jiat lenti pade ngila ban job da ka basuk tik ne kapor ban tangin ya sya kapor in kabalai kata kalong na ka gospel Marcos kalnong ka basaw ka dekat ka ba lai pesan hadok ka basaw puway ula ong ru haki ha kata gasngi habala janmet yang ini let sesiliang haba kila ino ti ya upat ba kila let lam ya kumba ulong hakaling Henry don kiway padro kiling lembat tila ki geryong ka ba kraw bat ka jikat pulong kila phalo syakaling Katban sa pendap ya ka uti uladon hakatodong kaling ba udayo tia haka singkli kita kila kersiu ya bat kila ong kukan rat memsut nyau satia yangi bangin sayap hen haba ula kiti ula sneng ya kal bat ula ong ga duriau long jai wat kishu kumta kata kal kala jam jai bat kala long jai ula ong teki balai ba pilong ki ba shifting kata kumno ba pimpat don ka jinget Henry kila shifting shikadai bat kila ekran para lokhi une ulong si sya bakal ero bat ka duriau de ki ako ngu ya amen ka ka bangi yu I hakan ni kapor hajing shisha ujisu dan rengkat bat ki hakaling haka jingat lenti ki kaling hajing sha ujisu dan rengkat hakan ni kaling udang yo tiap haka singkli laong ba udang yo tiap hakataka haka singkli hakataka ling hatodong jo kataka ling I ni kawan ka jingat pelong ka duriau haka bawan ka jingat pelong ka duriau ngiyo I ba kini kisenran ngatara namar bar jan kini kisenran ma kidai kinong tong lo ka kila experience shibon ni ka duriau ko mangala ong pimene kila ya le kat bala ban da ya la ka jong kaling ban ya penjai-jai kata kaling ma bakanom ngan ong kumno bakanom kela kongpong kaling ma ti hapdang kata ka duriau kini kisenran ngenget bakila ya le da kabor jengki ban penjai-jai mo ya kata kaling bakanom dan kanu ka jingjia ka basniu ya ki kata kaling hande kimla syu hadin bakila da persyang da kabor jeki ki ken mau jisu dan rekat bangi timar bakan mau Jisu dan rekat berki kila khot ya Jisu. Amen.
khot yo Jisu kersiu Jisu. Jisu mem sutnyau se yangi bangin sayap no. Tiu Jisu markum tahi uki dia kata kebayu tiau seneng ke duriau. Tolong jai bat ke duriau kata jingat pelung ke duriau kala jai. Bat kada jai ero. Ti markum tahi u Jisu hak balada seneng ita duriau ulas seneng saya ke senran. Balai pemdan ke jinget. Hadu mentaru pempadan se ke jinget. Bapi shepting kumne hajing shau balai u Jisu senang ya kane dadai bagi kesenran kis ngotu bau Jisu dan batki kiken mau u Jisu na do basdang kila kimda jenjar ya kamet ceki ban ya le kata kaling la jai na do menu mar basdang ki keryong la de ban khot kersi u Jisu la de ban jai na ndai pade na marba kimdan ke jinget amen kimdan ke jinget u Jisu kinang mut ba kamla maki bala expat ya ka duriau tagadau kibu yau Jisu syadin syatdang nang tang kielek soda kabor jongki amen rekimla da kabor jongki marba kersiu Jisu la penjajai ya kataka eryong amen ngaku aban ong ipi ni kapor haga bagenjamen sim ngi kadon cinge de kaling amen Yesu Jisu udan haga don cingen rai ngi abang iat haga jingat lenti ka duriau ki jingat pelung ki wanja la balong ki jingpang ni ka jingat ka bangimat la ni ki jing mensoy ka bangimat haga jingat lenti jingi ka duriau kan mau yole singi long kom ni ki senran ni persang da ka bor la de ban job e ka ta jing mensoy ni plan dala de ngan le nok kum tu kanang mangan lait ngan ngap ni plan dala de bangin ya nok kum tu la ni kran nok kum tu bangin lait na ka ta jing mensoy yo singi long kom ni ki senran ni klat bau Jisu dan haga dodor jingi klat ban kersiu ban penim amen ngaku aban oi pi ne kapor tungin kan mau bau Jisu udah bendan haga dodor jingi kersiu barobar ngin long sirhem barobar ke jingi de jing baru trai kenang bah ke jing ya lenti jing ka duriau ke jing bagan jam sim ngin long ki ba job ya ki jing an plung ki ba kum noro ngin la ban penjajai ha bangi dan Jisu amen tin point na ni ko siya ka point ka ba saw ko ang bangan sa summary shibet ha ka ya ka topik ka bang liyo ay ka ban ay pi ki nuksa ngin point siya ka point ka ba saw Naga gospel Yohanes kalnong kaba ar kadukat kabaningkong hadu kaba shpau. Kani kade ke jingja syapang kaba uji sule kamba nengkong hakanika jing kawai syongkurim hakana Galilaya. Amen. Ngiyo hakanika jing hakanika benta ke jing kawai syongkurim hakana Galilaya. Kini ki Breu kidan ke jia tho syongkurim hagani ke jaka hendai pade laong ke jia rang Katba kawan kaba kidan kalap lutno ka Katba ka jia tho ka klempat kut ka sngi ka klempat kut kata ka sngi jia tho hendai pade kalap lutno syo kawan te ke bangi i hang ne kapor hagani ka jingja ma ke bangi i kalong ba kata kawan kaba ki pen kre damaki kala lutna Henry pada syu aingo ible baki khot yu Jisu kin white yu Jisu hakata ga jing khawai baraka ba Jisu wan hakata ga jing khawai la ong ba u Jisu mentah ule iki kamba ada ka ba pen kelawan ya ki ya ka amen baraka ba Jisu pen kelawan ya ka kada do ba kata ka wan ka ba Jisu ai ka kam thiang bane kata ka wan ka ba pen krek kitrayeng ngaku aban kren ne ka pon ta ka ne ka de sapang ka jingit Jisu amen ne ka jingit haying asam lada klem Jisu kada tha ka kut ka jingit tang siteng por ka kut no ka jingit perthai Ngiyo ma kini ki brio ki bambat klabo mon ni sayo sibon mentah kini ki simam ta siapat ya pra ki long yong sam namar balai kim dan ya Jisu ki dan tang ka wan jongki hi ka jing iddo jongki ta daw kakut bat ki praying prasem ya laga jong kalenti dat tha no ka blood no ka to ka jing it ka bakidan andai lada haba dan ya Jisu pade kawan ka jing it ka batmai ka jing it ka bathyang amen haba dan ya Jisu kawan ke jing it ke ba kam thiang bane ke to ke jing it do na lor bala dan ke to ke jing it perthai dan sa Jisu ka kam thiang chu
Hallelujah. Ngakwa bagi bangit cing baro ha kanika jaka bat kumju ke bai pet ya kanika video kan mau ba dei bandan ya ujisu ha kaying ha ba don ya ujisu ha kaying don ujisu ha kadonot ka jing it kan tut bet kan slay bet kan tiang bet man ka singi man kapor kan nomregat. Hallelujah. Ngangit bakani kalong kaktian kabang yo jingmut lang bakani kaktian go jong ublay ha kabang yo ban ai shapi ni kapon ta klem utrai mla ban le am kalong ying long semro kaba klem utrai kada ta no ka jing it. Amen. Ha ni kapon ta ni ay kaban ya summary kani ay kabang yo ban kan ni kapon ta kaban ni kong ki senran hakaba ki tong do kha klem ujisu ki klem ngat am la ka jing trei stom jong kiro ki klem ngat do kha haba don ujisu pade ki yo do kha hakaba don ujisu ki mat jingker ku ki job men siam lada klem don ujisu weirum nam yo job men siam. Amen. Bat ka baar ka bang lepin ipi ne ka par kalong sapaun Joshua ha ka ba ublay don rekat berkatiam jong ki klem job wat ya kasnong ai kabarit bro. Haba don ublay pade, haba la dapan koi kabasang don ublay kila ban job ya kata ka ri ai. Bakwa ngiro kum jo haba ngi don ublay ngila ban job e kijing pensoi ki barit ni ki bahero namar balay ublay uyale na gaban ta jungi. Bat nang ta ki senran hakaba ya hakaduriau hakaba ya kaduriau sibut gajing at pulong kaduriau gajing gajing mat kabaki mat hakata kaduriau hakaba ki klem kan mau ba ya ujisu kila jan yap ki ong kila jan yap la jan yap hakata gajing syak telep kata kaduriau henry haba ki kan mau ujisu ba ki khat ya ujisu penjajai kaduriau. Amen. Ngiro hakaba ngiyat lenti gajing long bagajam sim chi sibun ki jingat pulong gajim chi kan mau bangin khat ya ujisu ba ujisu ni ban penjajai kita gijing kebangi syam ye kendo. Amen. Badro ni ka kana Galilaya kan mau ba kalong ying long sem jengiro bangin bu nongkong ya ublay ba ublay un long u kli ka ying jengi ha ka ba ublay u long kli ka ying jengi ka jing ka tut ka slay ha ka long ying long sem ka jing sikmi sikpa sikon sikti. Amen. Kan tay kan slay kan tiang barabor habang idon ujisu ubalang klik kayeng. But hakani ka pon tangyo ba une usyakri barat ba jongka Bible haba une usyakri barat ba udon kam ya ublay ngiro ngidon kam. Umasa sakaba uya hagari klau uong kumno pitep naka kitab Exodus kalnong kabalay play dekat kabakat san. Lem dalet ka kemat jong me lem bat ngi ti wat ya lam syu yang inang ni. Amen. Pe wat une ubriu barat ba jong ka Bible Moses ong ini kitin lada klem let rangkat meme wat nom ya lam ngin sa do hang ni ngin syong do hang ni. Kemun usngau tu ke jing kordor ke jing darkat jong trai. Lada klem utrai kemun lada ngin let la ka let ro ngin sajot ngin syarem. Henry pada lada don utrai pada langian isani utrai utip. Tak tahu une ubreu barat ba jomble usngau tu ka tahu ang ba lem dalet ka khamat jomer kan ban ngi wat ya lam ngi ngin syong do hang ni. Amen. Ko aban ong ipi ni ka por yo le se ga jim ga jimo ngila plan ya ka ni ya ka tai ka kam ka jam jimo lada smutu ya ka ni. Tu ngin sutu ko ba sutu Moses lada ka khamat jo trai kam dan naile jubor. Amen. La kalong ka kam subuh ngi apply kam mega nuno lada kam hun kam so kam sem tip ba utrai umtan hakataka jing hakataka bangit mu kamut ba ublay klem plan ya kata naile jubor lada le jubor lut kai ka pisa ka tengka taka daw di ban bu nangkong you ublay proverb lie God san real put God first then he will direct your step lada ngim bu nangkong ublay bade habangi dwai show you ublay sumudur mau superkat ka kam all alat kata-kata kam ngi duai show ublay pentip show ublay lada ublay ngi sutu ba kadan ke jingelam ngin le lada kam dan jingelam naile jubor namar ba lut put kai serwa kai mlong jikerku tagadaw ngakwa ba ki bengi jing baro show mengin le kanu deban pentip no kong ublay ai show ublay ya tu show ublay ba ublay ni ban direct ublay ni ban yalami kanu ka badai kanu ka pomdai kanam ba kanam dan ga jing lut pot kanam ba kanam dan ga jing serwa kai kan long jiger ku ba ha ka balle ru. Amen. Ngit skotu ko ba skotu ni Moses
lada ublay dan nai le jubar lada sngoto ba ublay uni alam badis ale ekata. Amen. Then kani ke topik ke bang abu ni ke kalong, without me you can do nothing. Amen. But with you we can do all things. Hallelujah. Habang idan ni Jisu bading ila ban le ek baro. Haka present jo try ke jingalam jo try. Lada klem Jisu bading ngim la ban le ru em. Amen. Upol uang I can do all things through Christ who strengthen me. Hallelujah. Upol uang ba ngala ban le ek baro da uta uba pensat bor yang Wat ni upol ru mo syakri barat ba usungutu kataba kalam utrai dengan melong ngamla ban le ngamla ban yalap ngamla ban pen kelai ki wei ndai dei ba utrai udan rekat u ai bor takada bang yalap ke pen kelai shibun ki mesemogor ki jentil ki jiuru ki pai sho utrai. Amen. Upol usungutu takada uang ni lad ngala ban le ki baro da uta uba pen syat borenga ublei. Amen. Lada Klam utrai kalong tikum ba ong tiga jingrai sama le no ka ba minat. Amen. Le no lada utrai te ka ying ka ba minat le no Bantai ya ka la utrai sumare ka nong ba ki nong abro ki pet le no Le no ban pet mit ban ki step ban trei shitam lada klam utrai long jingkerku. Amen. Tikin sngoto ini aktian ko jong blay ka ba nyo aban pen sngo ni ka pon tamang ni jing roi sam ong ba leno ban pet mit ban step leno ban trei ban plan ni kanu ka kam la da klem utrai kamlong jinggerku kan mau ba utrai ude bandan haga jim jingi kenang ba ngin long jinggerku haga bangile kanu ro ko kilong kimi kilong paro ma ha ka ba bela ka ba sngi ma ha ka ba bela ba sni kan ma ban bu nu kong yo blay ha ba pi bu nu kong yo blay ha ba pile kan long ba kan man ba ha ke ba pile kan man ba ha ka jing trei ka khai ka pateng ka di ga thiero bu nu kong yo blay na sngoto ba blay udan ra kan ta kan man kan long jing ku. Amen. Ki kena ro baro ki ba let's school Bu nongkong yo blay haga jing pule jong pi wat nam shani alaga jong jing champang ke jing stan bu nongkong yo blay tu blay undan rekat bat pi haga jing pule. Amen.